Nga pynpaw ka jingkmen kaba khraw ka jong nga ba nga ïoh ïa kaba don ryngkat bad phi ha kane ka jaka, kane ka por. Nga dap da ka jingsngewsarong ban ïeng ha khmat jong phi. Hynrei ha kajuh ka por, ka mynsiem kaba sngewrit bad kaba sngewburom ïa ka jingla kloi jong phi ban wan ban pyndap smam ïa kane ka hall kaba heh kat kane. Ngam shym khmih lynti ba phin ïa wan haduh katne katne. Nga dang pyrkhat, lehse ngi dang don kawei ka jingïalang ha Mowkaiaw, ha kaba hangto ruh ki paidbah ki la ïa wan bun. Nga pyrkhat lehse hangne la duna, namar ka dei tang ka jingïapher tang kumba 2 kynta. Hynrei mynta katne phi ïa don. Kane ka pyni ïa ka jingïatreilang jong phi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingai jong phi ïa ka jingkyrshan ïa ka National People's Party bad ïa nga kum u official candidate jong kane ka party. Shuwa ba ngan wan sha phi, phi la dep ai lypa ïa ka jingkyrshan. Kane ka long kaei kaei kaba nga da sngewnguh eh ïa phi baroh ki nongïalam, ki nongkyrshan jong ka party, ki paidbah bad ki nongshong shnong ha kane ka constituency bad kyrpang hangne ha Shangpung. Nga la wad jingtip shaphang ka shnong Shangpung. Bad nga don katto katne ki jingtip kiba lehse ki paralok jong nga kiba wan na Shillong kim tip. Lane kiba ma phi ruh na Shangpung phi lah ban ym poi pyrkhat ïa kaei kaba ma phi phi long. Hynrei nga kum u riewad bniah, haba nga wad bniah shaphang ka jinglong ka imlang ka sahlang, ki paidbah bad ki nongshong shnong ha ki dong ki thaiñ jong ka jylla, nga lap ïa ka Shangpung katto katne ki jinglong. Bad kita ki long, ka Shangpung ka dei ka shnong jong ki riewshai. Balei nga ong kumta? Ka dei kawei na ki shnong kiba la ïoh nyngkong ïa u ABKD naduh ki por 100 snem ba mynshuwa. Bad u Babu Soso Tham, kumba la kdew i Bah Hamletson Dohling, u la hikai bun bun snem ha kane ka shnong. Bad namar ba ka long ka shnong jong ki riewshai, ka jingpynmih ïa ki nongmihkhmat ruh kiba lah ban treikam. Ka democracy ka ïaid kam bha, ka treikam bha, lada ki paidbah ki dei kiba la shai. Kata ka dei kaei kaba ngi dei ban sngewthuh. Lada ki paidbah kim don ïa ka jingshai, ka synshar paidbah kan ym long ka rukom synshar kaba bha. Hangne ha shnong Shangpung, hangne hapoh ka Raliang constituency, nga la ïakynduh ïa u MLA jong phi ba dei na kawei pat ka party, hynrei uba nga burom eh ïa u. Bad uta u long u nongmihkhmat jong phi, u Ma Mihsalam Suchiang. Nga sngewburom ïa u namar u long uwei na ki briew kiba la wanrah ïa ki jingshakri ban pynroi pynsan ïa kane ka constituency. Hynrei haba la mih sa uwei pat u rangkynïeh bad u nongïalam uba khyndiat ka ktien bad uba bun ka kam, u Ma Coming Ymbon, ki nongthep vote jong ka Raliang constituency, kumba nga ong, namar ba ki dei ki briew kiba la shai, ki la jied noh ïa u Ma Coming Ymbon. Hato Kane ka jingjied ïa ki nongmihkhmat bad ka jingïai ai ha ki ïa ka lyngkor kam long ka jingpynshisha ba ka Raliang constituency bad ka shnong Shangpung ka dei ka shnong jong ki riewshai. Hooid ne em? Hooid. Hooid. Nga ngeit mynta phin bat nangne shakhmat ruh ïa ka jinglong riewshai jong phi. Bad nga don ka jingkyrmen ba ha ka jingjied ïa u MP candidate ruh, ban jied ïa u MP jong phi, kane ka constituency bad kane ka shnong kan ym bakla. Nga don ka jingsngew skhem ba phin jied ïa u kyrtong uba dei. Kawei pat kaba nga ïoh jingtip shaphang ka jingïatreilang ka dei ka jingseng jong phi ïa ka Shangpung College. Ka Shangpung College phi la ïaseng da u paidbah. Nga tip phi don bun ki kynhun jingngeit. Nga tip phi don bun ki jait jingngeit hangne. Hynrei na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par, baroh phi la ïasoh lang kawei ban pynïeng ïa ka Shangpung College. Dei ne ym dei paidbah? Ka dei em? Bad ha ka por ba dang sdang nga la wan peit ïa kane ka college na ka bynta ban ai ïa ka affiliation, hadien ban renew ïa ka affiliation, ka mut ka jingithuh jong ka North Eastern Hill University ïa kane ka college. Ka college kaba don sha ka jaka kaba la kham jngai na sor. Ka jingdonkam ban pynbiang ïa ki nonghikai, ïa ki building, ïa ki bun ki jingdonkam, ka long kaba khia haduh katta katta. Hynrei phim shym la ïa tyngkai ban sei bor naduh ki rangbah kiba kham don kham em, haduh ki paidbah kiba pyrshang, kiba kyrshan met bad mynsiem. Bad kane ka college ka la ïeng mynta kawei na ki college kaban ai ka jingshakri kaba ki samla na kane ka thaiñ kin ïoh ïa ki jingkyrkhu kiba lada kam don ka college hangne kin ym ïoh lad ban leit pule sha kiwei pat ki jaka. Lehse hangne hapoh Shangpung ym don pa dewïong. Ne don? Nga tharai ym don. Hynrei ki briew kiba trei shitom, ki briew kiba khih, kiba kamai, bad na ka jinglong jong ki, ka imlang ka sahlang ka long ka imlang ka sahlang kaba ryngkat bor bad kiwei pat ki jaka. Nga don ka jingsngewsarong da shisha ba ngan ïoh bynta ban ïeng ha khmat jong phi. Hynrei kumba nga la ong, ha kajuh ka por nga don ka jingsngewrit bad nga hap ban shah hikai ïa lade ban shim ïa ka jinglong kumba phi long ma phi. Ngan sa hikai ïa kiwei pat ki shnong ba kin long kum ki paidbah ka Raliang constituency bad ki paidbah jong ka shnong Shangpung. To ngin ïa ai ka jingthap kti na ka bynta kine ki jinglong babha. Hynrei balei nga ïeng kumne ha khmat jong phi kum u official candidate jong ka National People's Party na ka bynta kane ka MP by-election? Ka dei lehse hadien ka jingthew jingdok, ka jingpynhap sawar jong ka party ïano ban sei kum u kyrtong jong ka party ha kane ka election. Haba u Chief Minister bad ki Deputy Chief Minister ki la ïakren bad nga, nga peit ïa ka jinglong ka synshar ka khadar, ka long briew ka man briew. Bad ha ka jingïohi jong nga, donkam shisha ha kane ka juk ka jong ngi mynta ban don ïa ki briew kiba don ïa ka jingshemphang ïa ki tnat bapher bapher. Ngam dei uba shemphang lut ïa baroh ki tnat treikam jong ka sorkar ne ki department jong ka sorkar. Hynrei ki don katto katne kiba nga la mad ha jingtreikam jong nga, bad kiba la long ka kam jong nga hi man ka sngi. Bad na ka bynta kita nga kwah ïa ka ban ïashim bynta ha ka synshar ka khadar bad ka saiñ hima sima. Nga la kdew ïa kitai ki mat treikam ha ki nongïalam jong ka party. Bad hadien ba nga la kdew ïa kaba la ïaid shaphrang bad kumjuh ruh ïa kaba dang donkam ban kham pynïaid kham pynbha shuh shuh, ki la ong, dei na kata ka daw ba ngi donkam ïa phi ban ïatreilang bad ngi. Kim shym la pyrshang ïa kaban ïada lane ban ong ba em kam long kumta haba nga kdew ïa katto katne ki jingdukor. Kim shym la sarong palat haba nga ïaroh ïa ki skim lane ïa ki sienjam ki mawjam ba thymmai kiba kane ka sorkar ka la leh, ka la buh. Ngan kdew ba dei kane ka sorkar ka la buh, kaba la buh mawmer, kumba nga la kdew hangtai ha Mowkaiaw mynne, ïa ki institutions kiba heh kum ka Williamson Sangma State University, kaba ym pat ju don State University mynno mynno hangne hapoh ka jylla jong ngi, hynrei dei kane ka sorkar kaba la plie ïa kane ka university. Nga ïohi dang bun ki jingduna. Hynrei lada ma phi phin jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan sa lah ïa kaban ïarap ban pynbit pynbiang. Ym dei tang ha kaba wanrah ïa ka fund na Delhi, hynrei kumno ban pynïaid ïa kane ka university. Namar nga bat ha NEHU ïa kawei na ki post kiba kham hajrong ban pynïaid ïa ka NEHU. Bad khamtam ban pynïaid ïa ki colleges baroh kiba ïasnoh bad ka NEHU. Nga don ka jingsngewskhem, nga don ruh ka jingsngewthuh ban pynbiang ïa kane ka university, namar kane ka kam ka dei ka kam kaba man ka sngi nga trei. Te na kata ka daw nga ong ba kane ka sorkar ka la wanrah ïa kiei kiei kiba thymmai, ka la thung ïa ki mawmer kiba thymmai, kiba pyni ïa ka jingïaid shaphrang. Lada kane ka sorkar kam bteng ïa ka jingsynshar, lada wan da kawei ka sorkar, lehse wat tang ban siew tulop ïa ki nongtrei jong kine ki professional bad ki technical institution, ym lah ban siew. Kumta paidbah, ki rangbah baroh, wat nym bakla. Nga ngeit ba phi hangne kumba nga ong, phi dei ki lynshai, phi dei ki informed citizen. Phin nym bakla ïa kaban jied ïa ki nongmihkhmat lada ka long mynta kane ka MP by-election lane ha ka LA election ha ka snem 2028. Nga pynïasoh bad kane ka party ban bynrap lem, ban pynbit pynbiang ïa ka jingpyntreikam. Ki lah ban don ki jingdkoh hangne hangtai. Kumba nga ong mynne, haba nga kdew ba ki don ki jingdkoh, namar ki jingdkoh ki lah ban don haba pyntrei ïa kano kano ka kam. Donkam naduh u Chief Minister, haduh u Chief Secretary, haduh ki Secretary, ki Commissioner, ki Under Secretary, ki Superintendent, haduh u clerk uba hapoh. Te lah ban don beit ino ino jingthut hangne hangtai. Bad ngi ki paidbah kaba donkam ka long ban ïa peit lem ïa kita. Te phim lah ban ong ba ka don ka sorkar kaba biang beit, ka don ka sorkar kaba janai lane ka party kaba janai. Baroh ngi long kiba duna. Ki party ruh ym don ka party kaba ym don jingduna. Kumba ma ngi ki briew baroh ngi don la ki jong ki jong ki jingduna. Katba kine ki dang ïaroh ïa nga mynne kum u candidate jong ka party, nga dang ïohi ki jingduna la jong. Te lada ki briew kim ïohi shuh ïa ki jingduna la jong, kata ka mut la matlah. Bad lada la matlah, bad sa tyrwa ban shakri ïa ki paidbah, shano kan poi? Ngi donkam ban peit ïa ka jingdonkam jong ki paidbah. Ngi donkam ruh ban peit ïa lade katno ngi lah, kiei ki jingduna kiba ngi donkam ïa ka ban pynbeit ïa lade. Kumta nalor ka education ngi donkam ruh, lada phi jied ïa nga kum u shakri jong phi, donkam ïa ka ban pynneh ïa ki riti ki dustur kumba la kren ki rangbah mynne. Ngam donkam shuh ban ban, hynrei ka ri Khasi Jaiñtia Ri Pnar ka dei ka ri kaba tip briew, kaba tip Blei. Ai ba kane ka jinglong tip briew tip Blei kan neh kan sah. Ai ba ka jinglong tip kur tip kha kan neh kan sah. Ngi donkam ruh ïa kawei ka mat kaba ki ong ka secularism ha ka ktien phareng. Ki nongrim jong ka jinglaitluid ban bat ïa la ka jong ka jingngeit. Ngi don bun ki jait jingngeit, hynrei baroh ngi long hapoh u tnum u tyndai jong ki hynñiew skum, ki hynñiew wasa. Ngi donkam namar kata ïa ka ban pynneh pynsah ïa kane ka nongrim jinglaitluid ban bat ïa la ka jong ka tynrai jingngeit, hynrei ban ym don ka jingsngewpher namar ngi long ki khun u Hynñiewtrep, u Hynñiew Wasa. Ngi long kumjuh para ma ngi, ngi dei ban ïaineh ha ka jinglong kawei. Kane ka dong ka thaiñ ka dei ka dong ka thaiñ kaba dang khlaiñ ruh ha ka rep ka riang. Bad ngi ïohi ruh ïa ka jingkhlaiñ jong ka khaïi ka pateng. Ngi donkam ïa kaba nang pynheh ïa ka song pisa bad ai jingïarap ïa kito kiba trei ïa ki kam lajong, ïa ki longkmie, ïa ki riew kynthei, kito kiba trei ïa ki kam ha ki ïing lajong. Ngi dei ban kyntiew ïa ki kam karkhana rit. Ngi dei ban ai bor ïa ki khun samla ba kin ïeng ïa ki kjat lajong. Kum u briew ba im ha ka education, kum u nongkyndong ba la mad ïa ka rep ka riang, kum u nongbylla uba la im ha ka shong dukan mynshuwa ba nga dang khynnah samla rit, nga sngewthuh bha ïa ki jingeh jong ki paidbah. Kum u khynnah uba mynshuwa nga wan na ka ïing kaba duk kaba rangli, nga la hap ban pep bun sien, pep skul lai sien nga la hap ban drop na ka jingpule jong nga. Kaba mut lai snem nga la hap ban sangeh wat tang shuwa ba ngan pass ïa ka matriculation. Hynrei da ka jingtrei shitom bad ka jingminot bad da ka jingïalam ka jong U Blei nga long kumne kumba nga long. Nga sngewthuh ïa ka jingdonkam ban kyntiew ïa ka college hangne. Nangne shakhmat na ka liang jong nga ruh ngan ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban btin lynti, ban ïathuh lem kumno ban pynïar, ban btin lynti kumno ban jam, ban pynheh ïa kane ka college. Phi donkam ban don sa ka commerce stream, phi donkam ban don sa ka science stream, phi donkam ban don ruh sa kiwei pat ki vocational bad ki professional courses ha kane ka college. Khnang ba ki samla kiba pule ha kane ka college, kiba na kane ka dong ka thaiñ, kin ïa ryngkat bor, kin biang ka standard bad ki samla kiba pule ha kiwei pat ki college kiba heh ha sor Shillong bad ha Jowai. Shuh shuh ym dei tang katta, phi dei ban trei shitom bad ryngkat bad phi, lada nga wan ha ka thong kumba ki paidbah kiba bun ki ïa angnud ban pynlong ïa kane ka college. Ym tang kaba ai jinghikai ïa ki samla ha kane ka dong, hynrei kiba khring ruh ïa kiwei pat ki nongpule na kiwei pat ki jaka ban wan pule ha Shangpung. Kata ka dei ban long ka thong. Phi don lypa hangne san tylli ki higher secondary. Kaba mut ba kine ki la long ki higher secondary kiba lah ban pynmih biang ka number ban pyndap ïa ki department bapher bapher jong kane ka college, lada ngi lah ban pynbiang. Ban pynbiang ïa kata, donkam ban bteng ïa ka jinglong kaba phi la don lypa, bad kata ka long ka jingïatreilang. Ha kane ka por ngan ym kren shuh ïa kiwei kiwei ki mat namar la bun kiba ïakren. Ngan pynkut noh ïa ka jingkren jong nga namar phin sa ïohi bad phi la ju ïohi ruh ïa kiwei pat ki mat kiba nga kren ha kiwei kiwei ki jaka. Hynrei shuwa ba ngan shong, nga khot ïa ka jingïatreilang jong phi. Naduh ki nongïalam jong ka party, naduh ki nongmihkhmat MLA, MDC, naduh ki nongkyrshan, ki longkmie ki longkpa, ki waheh shnong, kiba nga sngewthuh jan baroh ki waheh shnong ki ai ka kti kamon ka kti kadiang bad u ma Coming ym wan. Nga kyrpad rit ïa phi da ka jingsngewrit ba phin wan shakhmat ban ai ruh ïa ka jingïatreilang bad nga u official candidate jong ka National People's Party. Phi don hangne katne, phin long ma phi ka khubor ban rah sha kito kiwei pat ki hajar ki paidbah ki bym shym wan, ki bym shym don ha kane ka por. Rah ïa kane ka khubor, ïathuh ha ki ïa kaei kaba nga kren. Hooid, ki lah ban peit na ki YouTube channel, hynrei kaba phi ïathuh ma phi ka kham shynna bad ka kham bha. Nga wan ïa kaban ïeng hangne da ka jingthmu. Ki ktien phira kiba nga la ju kren ha kiwei ki jaka ki long ban pynbha, ban pynshai bad ban tei. Nga kyrpad ïa phi ban ïashim bynta lang bad nga ha kane ka jingthmu ban pynbha, ban pynshai bad ban tei ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka synshar ka khadar, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ha ka sngi kaba yn sa pynbna ban ïathep vote, nga kyntu ïa phi ban pyndonkam hok ïa ka hok ka jong phi kum ki nongshong shnong kiba bha bad kiba don jingkitkhlieh. Kata ban mih shakhmat ban wan sha ki polling ki jaka thep vote bad ban ym pynlehnohei ban jied ïa u candidate ba kloi ban sacrifice, ban len ïa lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kumba ong i Bah Hamletson Dohling mynne, nga la dap 61 snem ka rta. Ai sha ngam donkam ei shuh. Namar ka kam kaba nga don ruh ka la biang ïa nga. Ka la don sa kumba 4 snem duna ban trei ïa ka kam. Balei ngan nang wan ban pynjynjar ïa lade? Hynrei nga wan haba ka party ka kyrpad. Bad nga wan ym ban ïoh nong ei ei, hynrei ban len ïa lade na ka bynta jong phi ki paidbah. Ka rta ka jong nga ka dang biang. Lada nga leit sha ka kam Vice Chancellor jong kano kano ka Central University, haduh 70 snem ka rta shongthait. Kaba mut ba nga dang lah ban treikam sa kumba 90 snem wat lada nga treikam ha university. Nga kynmaw ïa u ma P R Kyndiah. U dang jop election wat haduh ka rta kum u MP, haduh ka rta kaba u la dap 75 lane 76 snem ka rta. Kumta nga ong ïa phi, ngan ai ïa kaba bha tam ha kine ki snem ba dang sah jong ka career jong nga. Lada phi jied ïa nga kum u MP u jong phi, nga ngeit skhem phi don ka jingshaniah ïa nga kumba phi la pyni da ka jingwan jong phi. Bad na ka bynta kane nga khublei ïa phi arti arjat. Namar ba shuwa ba ngan wan phi la ai lypa ïa ka jingkyrshan. Te ha ka sngi ba yn sa pynlong ïa ka jingthep vote, sngewbha mih, wan shakhmat, ïalam ïa ki khun jong phi, ïalam ïa ki bahaïing bad ki paralok jong phi baroh, bad ban shon ïa ka shap ka jong phi ha ka dur jong ka kot. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Khublei shibun.